ban khanglat ya ka ot kilo ngai gendo iginong re pagi ni kisi kyong mar rat dan shu tiba hamum hana kata ka diskonsil ka ban khang ya kata ka ot kilo wei beli di mar rat menta kini ke nomor bala jan election pi ka kubor kei ke jing persyang tang timut ban chipin thame oh kani election ngila pen kre ban election hana ka seng kongres kaweng jing kersyano na isi palailam na NPP atong ngendang bi lamar da kadi ka kamram jing bani pen kamau yegi pai ba bangim dai ban shap pen bi naga por shagapor hana kadi ka isi banta palailam na NPP ka persya ya ka jingle jogo sarkar hagai dei barkata ka invest Meghalaya agency lani ka jingtmu jogo sarkar ban kurup jaka ban sim jaka ling barkata ka investment policy ko kipat ba ni kwa nomor kata kadawi pi babin snoto babin be shu ban sha pembe nang ni syakma ka voice of the people party kan hikai kipat ba bagin tit ban bishar ya ka GFR hapre upukni baga tingap kalong gigi ka basnosi lada pimtit ya ka GFR hapre upukni baga tingap kai ka baca kekana kebala itu kebala to hake power esap habagani ke pugni kala i najrong banwat bam kala i dei khon blang bat kala sum ban ra i dei khon blang kate ke tengap nang tai namar baga i baga pugni kala ra i khon blang ka tengap ka hiar ka kurup ya ka kemi sendon ban ra kata ke jifer bak kum ki pai ba ngiri ban snoto namarda kini ki bor kini ki bawan changi ban pen snoto kini ban snoto shai bo pai ba ondei ubabi ba unum tip ya ka bor ka GFR hapren ka sarkar jilla ka GFR hapren ka district council ki bor snong ki bangidon ki bor hima ki dani lagi jong ki bor ki baki kentre namar kata ka voice of the people party kan yai pen snoto janai ki pai ba ha ka jinya niti bagi pai ba ha ka ri ki be ki kenum sa ha ka umdum bagi tip ya ka GFR